ki dang dei ki briew kiba shim kabu ïa U Blei. Tang mynta, ngi Blei jingmap ei te. Ngi Blei jingïaleh ong te na ngi ba dap da ka jingïeit jong ngi sngewsih suda U Blei. Katba leh ong Jisu map ma ngi. Ani ne kynduh ngi nang ïalap ki briew jong U Blei lei ki ai dkhot Baibel lei da. Wan pan map te lei ngi ïoh bor. Shim kabu man ki dkhot Baibel. Dang nung nung ruh wan sha U Blei kyntait ma pastor mo. Mo. Dang di bor ngi kumta ruh. Ong tip ba kum jingkylla dang jingkylla ba mut jong phi nga tip ong. Dang di bor. Ngi pastor ni la leh pop te phi ïoh. Kum ngi thuh, ngi thuh ba. Ba pyndem. Pastor la leh pop te phi ïoh ni. Subang shuh hi. Tangba ngi tip ka Baibel ba la wan sha U Blei te U Blei kyntait mo. Mo pastor. Shim kabu. Shim kabu ngi ktien ka jong U Blei. Ïoh ba ka kut ka dei ka jingai ei te. Katba phi nang mut ka la kut ka jingai. Da ka daw jied u jong. Naba ka jingim jong u briew ka long. Jop, Jop, bad u David, bad kiwei ki nongrwai ka Salm ki ong kumno. U long kum u syntiew u mynstep pok krik. Shuwa mynstep ka sngi ba la kloi. Jingim jong u briew ka long ha kane ka rukom. Te na kane ka daw ngim dei ban shim kabu ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ynda la kut kane ka jing